Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Mawlasnai Phutbol Association mentakasngi ka khatlai tarik unai weng arajar arpulai kala yo ban pli perda ya Jyngïalehkai Phutbol ka ba he tam ha ka than ya ka bala ai kerteng EK Maulong Memorial Football Trophy arjar arpulai kum shibenta man pensa anam yo wei ni kinong elam san Hima sima barat ba ka Jylla upalong ru Myntri Rangbah Barim jong ka Jylla yang bala tip kerteng kumuba EK Maulong bam kwai hadwar ublei halor ki kam ki ba ula no senyang show sup uthiar jong gani ka thain ya gani ka Jyngïalehkai Football lawan ban play pat ba da u Abhijit Kro Member Autonomous Council jong ke Karbi Anglong Autonomous Council ka Jingedon lang ukhon iba EK Maulong ba Andrew W Lyngba u MLA Barim ke Mawplang Constituency uba Eugene Son Lyngba kinongelam ke MFA lembat kiwei di ki reo Rangbah uba Eugene Son Lyngba haba ajing keren hakane ka sngi ula ai khublei kinong penyai jong ke MFA bat ki pat ba kani ka than ki bala kin mau kerpang ki mati jong uba EK Maulong halor ka jingno senyang jong u shike imlang ka salang bat pen pauru ka jing khublei ka ba kerpang ya ka yeng ka sam jong te reu khrau ka jat ben reu ha ka balawan ban mi khmat do ukhon uba Andrew Lyngba uba Andrew haba ajing kren kani ka sngi ula pen pau ka jing ai ngo ka ba kerpang yo nong bu nong thau padru ka jing khublei haringkat ka jing sngongo ki pat ba ka than bat kham tam ya ka MFA ki bala ken mau kerpang ya ukpa jong u bat ki mati ki ba ula le shishu ula ongru bakalong ka jing sngo kemen ban poi shaka shnong ka ba ukpa jong u ula shakri hashwa ba un khla no nagani ka sla perthei kata khat san snem tam menshwa bar ujikan mauru ye ki por ki ba ujuan ban senran lang jala ukpa syaka tega than bat ki wei di ki shnong ki ba hapo ko umroi constituency bat hagajo ka por ulapan pauru ye ka jings ngongo naga yeng ka sem halor ka jingla ban penlong ya ka ni ka lempung ka ban pensa jingken mau yu ukpa jong u da ka ba ong ba kum ka yeng ka sem ka sngo dap ram bat kimla ban seu ka liang ye ka jingle bha jong ki pat ba ya ka yeng ka sem bat yu ukpa jong u bat dei Lyngba ka jing bat ka jing kershan jong ki pat ba ukpa jong u ulala ban long kum u MDC u MLA bat poiru shadow ka kerdan ban long kum u Myntri Rangbah hakapor ba udang don hasla perthei haba phai pat shakikin hon ki ba wan banyak hun ki dan hadu khan reo teli ki bana keleng ke Jylla bakin thop ya lai teli ki kin hon na Assam hagas ni sedang jong kejing ya kun ka baning kong kalalong hapdeng ka khle mauli youth club persha ya ka Hills United na dipu Karbi Anglong ha ka ba kejing ya kun kalalong ka ba shongshit bad ya khat bha namar baro art li ki kinhon kileale ban sei la ki jong ki sap ki phong ba Lyngba ka tiebreaker hadin ka jing ya khat da mar laikol ka Hills United kalala ban penlim ya ka khle mauli da saukul lalai. Sir can continue to do so the rest. Kakubor kaba Isar Abhijit Kro Yuanra hakane kapor Akmat jonga bat jongki ki pai nong song snong kalong kadang ya samadan depan epi pai ba tak pasore batun somha baniang kum kadak kajing burang mina kajing sakti kabang letu ek trofi haka jaka kaba kadai bandan somha ban hak ya lagi jong aktif Quick cut Steve Baik
play ke Iki Maulong Memorial Football Tournament. Gaya hang ni agak kerteng jong gaya kesem jong ubahe Iki Maulong bang kuai hadwar blay. Mat mi kong sharp ngai kawu bedem yang try kenrat nong thau nong bu bola ailat ini banya don lang hang ni hang madan han saki ya gani kesni kebansa kenmal jing gublei ke bakapang kalong ke Mawlasnai Sports Club kabala penyat ya gani ke tournament jing club no jing pa keladon betala san senam tam Mereka gayeng tempat ke Jingïalehkai Syafi kinong penyat jong ke Mawlasnai Sports Club belakang mau yaipa buat ini mati jom kalau sisa bersuk kalau sisa bersuk men apa gayo berwan hakani senang ke jompi sibun ba kijing kemau yang dipol di balalin no ya gini senam di ayam di bagi juan bersengran ipa siya gini kadon katan Lyngba ke Mawlasnai berkunjung kini Islam di Basharum dengan hak atau umroy konstitusi. Kalau sisa ke jikmen, banyak don berpi, banyak ayat bensi belang berpi, dan gayeng kesan, buat lawan yang berkubur, jauh ke Jingïalehkai, gayeng, dari bayi ngasem, dari parlok, jumpa, nak minta kali kesni bakal kita kali ke tournament. Ngai kubleru yang samla Rangbah Jinsen Lyngba MLA Barim Kaboklang kubleru paralog bejan bat parakur ikudem semua bagi sini bat intermen basibit layo slow ikujukren jong ulim samla Rangbah layo bensin Kamtam hargai day dak Jylla Phutbol. Benda kat bagi lang up dan sedang gani ke Jylla Malayo bani kendu buat satu kali di Phutbol di Barim di Jylla. Buat Lyngba ke Jylla baki. Malayo sibun di Jingmut. Sibun di Jingtip. Kamtam hargai day mati joi. Ibai lala bernak senyang katu kat ni Agani National Mawlasnai, matum juru agadok ketain berkawai. Kibubun nabi kamtam Rangbah temen kikro, kilalong kiparlok kijengpa, kinong semran kijeng'i, kinong kersan kijeng'i, badai Lyngba kijengpi, beilala berlong UMLA, UMDC, bat berlapoy ru aduk kekerdan Chief Minister jong gede ke Jylla gabi jogi klaim ke jingdan ke jongpi klaim ke jingkersan ke jongpi pa inumla dan poi sya ke kerdan agapor bedang dan agade kesla thai kun geye ni so dam mat so la shu bersi pelian ke Jingïalehkai ke jongpi pa mat geye ke sem berkawai Nadu Islam syajar kendai sepak ayam puan, agapor bidang jok tubuh MDC yang kesin ke Badingkong, buat hadu ke election hajar pra, belum ke election ke hadu ke jogi, aswa bagi klor timlip dari buat ini no ini nak ada keselam berthai. Abang siam kadap ke Jingïalehkai, nak bentar ke Jylla jadi baru. Lindo ibaladon mentalang bani mentah hakani resmi. Tangai kublai ya ka Mawlasnai Sports Club bro kowe akan hon kebala ban penlong ya kani ka tournament ka baki ka Iki Maulong Memorial Trophy. Ngai kublai ki Rangbah National ki Sordar bat kamtam ngai kublai ikini inolai ba Anthony Karian bat kamtam ya kani ka dance group kawan saya fusion macam kabu yang ni kapor dan kibok kibang iki ha kene ka
competition kebaki kita benta. Ngai kublai pi ki patba nong shong jonggane ka Mawlasnai kamtam yang ni ka family boy ba penong yang ni ka tournament ba nin play bangla play yang tak resmi. Kumba pitip ka football kadai kawai ke Jingïalehkai ka balong do long senam ha ka jadi bendera macam ni. Kumba pilai Asian kani ka ayom how July, January, February bakani ka Jylla jungi kala poi sa thong aba kala poi sa final jong ka Jingïalehkai ka Santosh Trophy ka lade ka tournament naminta ki Jylla ka India berkuai Tikil jinglong jong ki tournament ki pair hakelem sambong ka Jylla ka jungi kadan shi benta kabanno senyap ya ka jingkiu jong ka football hapo ki Jylla ka jungi ka football kamlong tang hakani Ramadan bangi Jingïalehkai hinrei ka bak kham koridor kalong hapi ki patba ki non Kristian ki ba ai min sim ki non pinyat pat kham tam ki non Jingïalehkai ki kun ki kiti jong dene ke jeng reo te kumba kalong kumba piu ka football minta kam shim malong tam ta ke Jingïalehkai bangi Jingïalehkai melan hinrei kala day kala kalenti banon ra ya kamai ke ji banon ra ya karoy ke pa ki buan ki jimentoy jong ki Jingïalehkai umtan ka football hinrei ki prepare Jingïalehkai kumbang minta haka Jingïalehkai baka jinjar kilong yelong sem habai day ki kam ki basneo ki Jingïalehkai ki warra ya ta ka jinla indoi na kini ki jing sneo ba kam tam kumbaga long menta kumbang menta nidan ka team nanong stone ba nidan ka team na tay na po dipu dengan bakla ka football ka warra ya ka jing kelli ka football ka warra ya ka jing ka football ka warra ya ka jing roy ka jing long ka jing man hakdeng ki jing rio haye ngasem tengah snow banong ba kani ka tournament kawangi ai kerteng ka Ike Molong Memorial Trophy ngaso kaya hap sikat day habaya day bakakam kabai kapa jongi ba Andrew berane nano senyang kumbangi layak snow hak inlang salam hak jing bet ke jing biang takano tam Lyngba ke sport Lyngba kan Jingïalehkai football Ning pan pinsa nam ki mati ki kam kabai lale